Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te mynta ka sngi nga kwah ban wanrah sha phi kawei ka jingïathuhkhana shaphang ka ïit. Bad lyngba kane ka jingïathuhkhana pat nga kwah ba ngan wanrah ka jinghikai sha ka jingim ka jong phi, bad nga ngeit kane ka jingïathuhkhana kaba sngewtynnat kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Te la don uta uwei u briew u dei ban leit trei sha kawei ka lyngkha. Te katba u dang ïaid lynti, u la shem ïa ka ïit kaba uwei u maji uba wan na ka ri kaba jngai u la rah ïa kata ka ïit. Te kumno re kumno u la pynhap bad ka la pait. Te haba ka la pait um i donkam shuh, u ïeh noh hangta. Uta u briew pat haba u ïohi ïa kata ka ïit, u leh kumno, u peit kein, da peit u ïohi ïa lade. Bad haba u peit ïa lade u ong, oh, ine te i dei i pa jong nga, namar ba lehse ka dur ka jong u ka ïasyriem bad i pa jong u. Te u ong, ngan rah sha ïing, ngan buh bha namar ka dei ka dur ka jong i pa. Namar ha kata ka por um pat ju don ïit, um pat ju ïohi ka ïit. Ki briew ruh kim pat ïohi ïa lade ba ki long kumno ka dur. Ki ïohi tang da peit ïa kiwei, katba ïa lade kim ïohi. Te ha kawei ka sngi u la dei ban leit jingleit kham sha jngai. Te na kaba ka jaka kaba u ju leit ban trei man ka sngi. Te kaei kaba jia, ïa kata ka ïit u la thep hapoh synduk namar ba u ong ba ka dei ka dur i pa jong nga. Te u la klet pat ban ai pisa ïa ka kurim ka jong u. Te ka kurim ka jong u ka donkam pisa ban thied jingthied. Te kam don, ka leit plied kein ïa kata ka synduk, ka leit wad ïa ka pisa. Haba ka la wad ka la shem pynban ïa kata ka ïit, bad haba ka la peit ka la ïohi ïa lade, bad ka la bitar. Ka la ong, ka briew aïu kane kaba sniew dur haduh katne katne kaba u buh hangne hapoh synduk. Te ka la ïam, ka la sngewsih kein, ka khlem shet ja, khlem shet ei ei, da u wan ruh ka pynat beit, kam kren bha ïa u, kam ai sha ruh. Te haba u la kylli, te ka la ïathuh, ka la ong, kaei katu ka briew kaba don hatei hapoh synduk? U ong, em, kam dei ka dur ka briew juno juno, ka dei ka dur i pa jong nga ba nga buh. Te hapdeng kata ka jingïania la wan uwei u phadar. Haba la wan, la kylli ïa kita kiei kiei, haba ki la ïathuh kein ïa kata ka jingjia, te u la shim ïa kata ka ïit, bad haba u peit, bad haba u peit u la ong, oh, kane kam dei ka dur jongno jongno ruh, kane te ka dei ka dur ka jong nga. Bad la pynjai jai noh ïa kata ka kurim jong uta u briew, bad uta u phadar ruh u la leit noh da kaba u la kam ba ka dei ka dur ka jong u, te ym ka dur jongno jongno ruh. Te kaei pat ka jinghikai kaba nga kwah ban wanrah sha phi lyngba kane ka jingïathuhkhana, ka long ba ai ngin long ki nongpynïasuk. Une u phadar haba u la leit ha katu ka ïing, hapdeng ba ki don hapdeng ka jingïakajia, u la long ka dur jong ka jingïasuk. La shisha u shu ong tang ita hi, i shi kyntien eh, ba u ong kane kam dei ka dur jongno jongno, kane ka dei ka dur ka jong nga. Te hynrei ka la wanrah ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong kine ki shi kurim. Te nga ruh nga ong ïa phi, ha kano kano ka jaka kaba phi rung, kaba phi leit, to ai phin long ki nongpynïasuk. Wat nym long ki nongpynïakajia. Namar bun bha nga la lap ïa kane, ba i daw i barit, hynrei ki nang pynheh, ki nang theh da ka umphniang sharak, ki nang pynjur ïa ka jingïakajia, hynrei kum ki khun ki jong U Blei, ai ngin long kita ki nongpynïasuk. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ong suk kita kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun ki jong U Blei. Te lada phi long ki nongpynïasuk, phi long ki khun ki jong U Blei. Te lada phi long ki khun ki jong U Blei, kaba mut phi long ki nongïoh kynti ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingkoit, ka jingkhiah, bad kumta ter ter. Te ai kein barabor ngin long ki nongpynïasuk, te ym ki nongpynïakajia. Lada don na pdeng jong phi, lehse phi la ju mlien ban long ka jingïakajia ïano re ïano, kylla kaba mut noh naduh mynta ka sngi. Bad ai kane ka jingïathuhkhana kan wanrah ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.